Te paralok, mynta ka jingïalehkai kan sa long ka jingïalehkai kaba kham hit, lane kan sa long ka jingïalehkai kaba kham itynnad. Namar ba ka jingïalehkai kaba nyngkong jong ka Manchester Derby ha kane ka samoi kan sdang noh mynta ka miet. Bad ka India kan sa ïakhun pyrshah ïa ka Pakistan. Te nga pdiang sngewbha ïa phi ki paralok sha kane ka channel. Lada don na pdeng jong phi ki bym pat dep ban subscribe, sngewbha ban subscribe, like bad share. Te hooid paralok, ka jingïalehkai Manchester Derby hapdeng ka Man United pyrshah ïa ka Man City kan sa sdang noh mynta ka miet ha ka por 9 baje mynmiet. Te hooid, kane ka jingïalehkai la khmih lynti bha ba kan long ka jingïalehkai kaba itynnad. Namar haba ïalehkai kine ki artylli ki tim, ka jingïalehkai barabor ka ju long ka jingïalehkai kaba itynnad. Bad haba phai ha ka miej ïakheiñ point jong ka Premier League hapdeng kine ki artylli ki tim, ka Man United ka don ha ka kyrdan kaba 11, katba ka Man City ka don ha ka kyrdan kaba 16. Bad ha ki lai tylli ki jingïalehkai jong ki ha ka Premier League kiba la dep, ka Man City ka la shah rem arsien bad ka la jop shisien, katba ka Man United ka la shah rem shisien, ka la ïakhaid shisien bad ka la jop shisien. Kumta ka la ïoh ban kamai da 4 point bad ka Man City da 3 point. Te paralok, katkum ka jingsngew jong phi, mano ban jop ha kane ka jingïalehkai? Sa comment ha comment box. Katba ha ka jingïalehkai La Liga, ka Barcelona kan sa ïakhun pyrshah ïa ka Valencia mynta ka miet ha ka por shiteng synñia, 12:30 AM. Te hooid paralok, ka Barcelona kan sa ïaleh bha ha kane ka jingïalehkai, namar kan sa beh kthong ïa ka Real Madrid kaba dang bat ha ka kyrdan kaba nyngkong. Hynrei na ka liang jong u Lamine Yamal, un ym lah ban mih madan ha kane ka jingïalehkai, la ong u coach, namar ba u don ka jinginjury. Bad na ka liang ka Al Nassr, u Cristiano Ronaldo kan sa ïakhun pyrshah mynta ka miet ïa ka Al Khalood ha ka por 11:30. Katba ka India kan sa ïakhun pyrshah ïa ka Pakistan ha ka por 8 baje mynmiet. Te paralok, kane ruh kan sa long ka jingïalehkai kaba itynnad sha kito ki paralok kiba sngewtynnad ïa ka cricket, kaba dei ka Asia Cup. Bad ka Liverpool kan sa ïakhun pyrshah shibit ïa ka Burnley ha ka por 6:30. Khublei shibun.